Umodi ude unong tu ngam ong yakne parlok yakne lakren da we unong shong snong ke Pakistan ya umodi ayu une unong shong snong ke Pakistan ula ong ya umodi ngani thulu dia phi hakne video benta snobha pe yakne video hadu ko bukut bat snobha like bat share yakne video ko we ka like bat ko we ka share jong phi ka ai man sim shibut yangi kumta sayangin ya po shek phang jong kane video mentang sngi une ubriu na Pakistan ula ong ba khaman shwa kala don ka jinya day ka babha bat ka bajaliu bha hapadeng ka India bat ka Pakistan bat une ubriu na Pakistan ula ong ba ha Pakistan ki don ki Hindu ki Muslim ki Kristen ki Buddhist bat ha India ru ki don ki Hindu ki Muslim ki Kristen ki Buddhist bat baro ki shong bat bam hagaju kapliang om don jing e baro ki ja bam lang da ka ba shong hagaju kapliang ula ong ba kam don jing ya pher ha ka culture ka Pakistan ru ka Kren Hindi bat ka India ru ka Kren Hindi ha Pakistan ni ya ka Hindi ni khot ka Urdu bat ha India ya ka Urdu ki khot ka Hindi om don jing ya pher ula ong ba ka India kam don jing shun bat ka Pakistan ru kam don jing shun bat ka India kine baro ki jia tang namar uwei ubriu bat utau dei umodi kine baro ki la jia namar ka sarkar umodi ula ong ba ka jabing jong umodi kala sniu bat dei nagta ka daw ba baro ki shem jing e namar jong une ubriu na Pakistan ula ong ba ke ka balajia ha jingsha thombo ha pahalgam baro la le da umodi bat la dep thmulupa da umodi ula le ya kane baro ban yalam bakla ya ki briu bat ban penlong ya ki ban ya le persya paramaki halor kamat jai penriu une ubriu na Pakistan ula ong ba ka Pakistan kam don benta ha ka jing thombo jong ki le no ha pahalgam bat une unong Pakistan ula ong ba ngiru ni sngau si shibun halor ka jingkhlat no jong ki briu baro ha pahalgam kene baro ki lajia namar tang uwei ubriu balas niu ka jingmut jing perkhat bat uba wanra jing ya ki pai ba bat utau de u modi une unong Pakistan ula ong ba ka khli jong modi kala sniu baro ki de bania telilang bat penpej ya ka khli jong modi lamgum tau neu briu un penjot lut ya baro une unong Pakistan ula ong ba ngim don jingshun bat ka India baro de nagadau jong modi bangi penlong nongshun ya ke Pakistan ya ke India kumta pelok kumnupi berkhat halor kane ka jingkren ne unong Pakistan kade ka ba bhane ka ba thokne sngaw bha ai ka jingrai jong pi hapoka comment section ngin sai kendu ka we pat ka video kuble shibun